Sa shisien pat, kumba ngi la ïohi ïa ka video, bun na phi ki pdeng, na pdeng jong ki nongkyrshan ki jong ngi kiba la ïa ai jingmut ïa ngi shaphang jong ito i kong. Ito i kong iba ngi dang shu dep ban ïa pyllait ïa ka video kaba la dep. Te bun na phi kiba la ïa ong ïa ngi ba ngin ïa leit rah shapoh hospital. Don ruh na pdeng jong phi kiba la ong ïa ngi ba ngin ïa leit phah duwai, hynrei kawei ka dei ka jingeh ka long ba ngim don kata ka spah ka phew ban na ïing na sem ruh ki baduk. Te na ka liang jong ngi ruh ngi dang dei tang ki kynhun kiba dang sdang ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ban ong ba ngin ïa leh haduh uta u pud ba ngin ïa rah ïa sha hospital, ngim tip kan kumno ka jinglut kan long. Te ngim pat ïa nud ban ïa shim rai namar ba ngi ruh ngi dang shu ïa dei tang kiba bylla sngi. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah sa shisien mo ba lada long hi kaba lah, te ngin ïa pynpaw ka jingkyrshan na ka bynta jong ine i kong. Ngin ïa rah ïa shapoh hospital. Lada ma phi ki paidbah phi kyrshan ïa ngi da kaba phi shu GPay ha kine ki number, ha une u scanner uba ngin sa buh hangne hapoh screen ka jong ngi. Te ngeit skhem ba da ka jingkyrshan ka jong phi ngin lah ban pynïoh ïa ine i kong ha ïa sa shisien ïa kata ka met kaba koit ba khiah. Te kane ruh ka video ka dei shi bynta ba ngin pyndep continue ïa kata ka video ba la dep namar ka jingjrong palat. Ngim lah ban pyllait ïa kata ka sngi. Te ïaineh bad ngi peit ïa kane ka video ban da kut. Phin tip kaei kata ka jingeh, phin tip kaei kata ka jingpang kaba ine i kong i don. Te khublei shibun, sa shisien pat peit ïa kane ka video ban da kut. Te paralok, ha kane ka sngi ngi la ïa poi ha kane ka shnong Umling kaba don shane shapoh thaiñ Nongpoh shane, Byrni shane. Te ngi wan peit ïa kane ka longïing longsem, kane ka dei kata ka ïing kaba ngi ïa wan ban ïa peit ïa kane ka longïing ban ïa pyrshang katba lah ban ai jingnoh synñiang barit de jong ngi, la ka dei tang i marbam barit ruh. Te ïaineh bad ngi paralok, peit kane ka video ban da kut. Ka shu ïathuh sha ngi khyndiat. Mynne mar ïa poi ma ngi ïohsngew ba i ud i ïam da ma ka jingshitom. Te naduh mynno ba i shitom kumne? Long ba i shitom la thiah beit kumne kan? La lai bnai saw bnai kumta shu thiah beit kumne, shu ud beit. Shu ud beit. Kumno dawai i ban dih? Mynta kane te shisien la pynlih ïa kane ka dawai. La dih beit ïa kane ka la khlaiñ, la lah ban lai biang. Te mynta kane pat long ha ka jingduk, ym ïoh shuh phi ban continue beit ïa ka dawai. Te ka sangeh, la sangeh. Da la dih pat mynta biang, la dap shim biang ïa kane biang ka shu, hana ong ym long shuh da pyndih ka ong. Ym long shuh ban dih. I tip ka jingmut kumno ong ka. Ong pa kumno da dih biang ne dawai. Oh, da dih dawai ka mut ka mih jakhlia. Oh. Sa ka daw mynta sangeh biang. Donkam hi ban ïoh treatment kan, ban ïoh ban puit eh. Doktor la ong la hap leh dialysis, ngi pat ba duk ïoh leh dialysis. Ïa kata leh dialysis, doktor la ong la duh mynshuwa hi, ba slem. Ma, ba slem la ong ki. Tang ngi pat ong ban ïa leh dialysis ruh pisa ruh ym don, tyngka ruh ym don. Ka dam te ma ban leh dialysis shisien leh te ka poi beit ki 2000, 3000 hi. Tang ba kali ruh ym ïoh ar sa phi. Arsien shi taïew ki ong hap leh. Arsien shi taïew. Ka la ïalam nga ha Nasaret tang ba ki ong ban leh mynta tang ïa wan thep noh. Ban shu leh beit kumtu te don pisa ka phi. Nga ïoh ruh sa ka duk ka jynjar te mo. Ma nga ruh shu bylla. Da don nga ha ïing te shu peit ïa kumne, da ngam don re nga beh bylla beit. Hon ïa lah hi ma phi ruh beh. Ban shu ap beit ïa kumne bad ka ruh ïa ban bad kaei. Em ka dei hi kawei mo te. Nga shu ih beit bad te ka khun ka. Long shu, em ka long kawei pat, dang long dang shngaiñ shibun da ba dang don lang ma phi ba dang ïarap peit lang ha ka por kaba phi lait mo. Nga shu wan beit mynmiet mynstep wan peit. Nga nang leh aïu haba nang leh tang nong nor. Da lada phim beh ka bylla ka sngi kumno pat phin lah ban ïarap kine ka por kaba dang. Ki khun la jong lang leh skul lut. Dei para kmie kane, dei para trai ra. Ma para kmie jong phi? Ha. Kiba shi para trai? Kiba shi para trai kim ju ïa wan peit re. Ki don para kynthei ka kawei. Lang arngut para jong ka. Ngi dei para kmie te shu wan lung man lang ei. Te mut phi wan ïalam ma phi ban sah shane? Hane wan ïalam para jong nga. Para khadduh jong nga wan ïalam hane. Wan buh ma ki kan hane. Ha ka por ba shitom jur kata bun ba pynthiah mynta ïa ka ïing. Mynta pat ba wan tu khun ka ba heh, ba 15 snem. Don saw ngut u khun ka. Ta kita lai ngut ri u kpa. Ta u kpa shate sha mal shate sha Pynursla Mawlad ruh. La ïap noh ta u kpa ki sah bad khadduh jong ki. Te mynta kane ba la shitom jur than nangtu la wan peit ki. Te lai taïew wan ap uta u khun ba 15 snem, uta u khun jong ka ba heh. Te da wan ap utu ka ong ïa leit thiah noh hate ngi shet la jong shi khun. Hynrei sah kate bad nga. Te la myndang shi taïew mynta la leit u. Ka mut hapdeng ka jingshitom ka u leit noh. Ba pli ba dang khynnah ba shu ap beit ïa ka order kiwei te. Oh, hooid. Ban ïa ri la jong mi ïa kita ki khun ka ruh ngim lah bor re. Namar nyngkong u rah u kpa te. Mynta te la sah bad khadduh. Ka mut nyngkong ka mut kpa jong ta khynnah kan kiba ïalam. U lok jong kane se ba ïalam, ba ri ïa kita. Ba sah mynta tang iwei beit ne. Ka pyrthei jynjar tang i ba khot. Lada phin shu ap miet bad sniew phin ïoh na ka bam ka dei. Ni jinglong briew ngim lah. Nang shu da kum da phin pynbiang pat sniew khun na jong ruh. Tang ba phi la don phi la peit miet ni step long ka la bha pat. Shu batai beit ka khun. Shu ong la mynta ïa ka kmie. La leit trai. Ka mut mynsiem mynsiem te la peit beit ka khun. Miet ni step long ka la mat ki. Te i mynta la wan shi seng tam don briew shu re. Da la ïa wan ïa seng tam don briew. La leit ïalam ïa ka sha Nasaret. Namar la ong ki doktor mynta long song lah bor kata ki. Leh dialysis. Em shu te ba i don ka jingshitom long kam dei ta kaba dang long manga ka dei ka jong. Ka jur ka la snem. Namar ba wat ki doktor ki la phah ïa kane dialysis. Da la wan kane bad nga leit ïalam sha Nasaret ma ong ki doktor ba kham diang te kham tip ma. Te pang ayu pon ba ka dang don shatu shatu da ka la ong ïa nga ong doktor la ong la pang khalai. Te nga pat ngam sngewshaniah re kata nga leit ïalam la jong. Te doktor ki ong hap leh dialysis beit. Ngi pat ba duk ten ïa. Kane ba pli lei. Hap shu hun ïa ka i ka ba u lei. Tang ba nga shu ong beit ïa kane shu aiti beit ïa Blei. Ngi la pyrshang ban pyndik ïa kane ka dawai da ka ong shu ïahap la san leh um. Kat ba nang kot ka bor pyrshang phi ban pyndik ram ïahap la san. Ong nang shu shitom jur pynban da dih da kane dawai. Ta ta ong ïa mo. Kaei kaba U Blei u la mang ïa ka lynti ïaid, ka lynti ïeng jong nga jong phi, jong iti kong nong Wisdom. Ngi ma te ban leh ïa kaei kaba U Blei u la mang ïa ngi hap ban pdiang ïa kata. Te ai nguh ba U Blei kane ka sngi la lah ban koit sha ka ïing ka sem ka jong phi. Dei lyngba ka jingkyrkhu jong u. Wat lada ngim dei ki briew kiba ïoh ba kot ruh, hynrei kat i bor iba ngi la ei. Ngi pyrshang da ban leh bha ïa no ïa no kiba donkam ka jingïarap ïa ngi, kino kino kiba donkam ka jingkmen khamtam. Te mano ban tip ïoh lehse kane ka jingwan jong ngi kan dei pat ka jingkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem jong phi, na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi kong. Mo. Te shu ai nguh ïa U Blei kata te ka dei ka jingpynlait ka lynti jong u ngi sa lah ban poi shane. Te ngim don ei re ban ong ban wan, ban wan ban ai kata ka spah ka phew ban ïoh ban sumar ban kat ban thiah ta. Bam na ba rem. Pyrkhat hi ñiew tin sha sha system. Shu shibit ka miet. Kaba tang u dai. Phi la dei phi trei ïa mynta? Ka shu bylla. Shu bylla beit. Une u tympu ba shu don hangne ïing shu ïoh ïa bam. Ta ba tat ta ïa long kren re. Shu bylla beit. Ong Blei ba isynei. Ka mut la long kumne ka lait na ba peit ïa iwei la ngat sa iwei, la na ba peit iwei la ngat sa iwei. La ong ani ngam tip shuh ruh ka nasib jong nga dei ka plan U Blei ban la jrong kumno. Tang ba ngam duh ruh ba ka bam. Nga sngewnguh ïa U Blei ba ngam duh pat ïa ka bam da nga ngri ïa nongpang re. Ym ka long kumne ka U Blei ïohi ïa ka mynsiem ka jong phi ta. U Blei ïohi ka mynsiem jong phi te long. Wat la dei te ka bar ka bariar ka jingkyrkhu jong u ka don da. Kata ka long ba ngi dei ban sngewthuh ba ngim duh ïa ka bam. Ngi ïoh ïa kata jingkoit jingkhiah. Nga sngewnguh ha ïa U Blei, nga ainguh beit ïa U Blei. Namar ba dei long jingkyrkhu jong u. La ïoh ban bam ki khun, nga kim ïoh ban drop out ka skul. Ki ïoh hi ban teng. La long kumta, la long ba lait na kawei ka jingjynjar sa kawei ka jingjynjar. Lait na kawei ka jingjynjar sa kawei ka jingjynjar long pateng shi pateng, pateng shi pateng da. Te kan ma phi beit ba ngat ban peit mo. Wat la da phi ong ba dei te para ar kmie ym dei ra i para trai ruh em. Te long katai kan U Blei ïohi ïa kata ka mynsiem ka jong phi. Long ma ngi ki briew ngim sngewthuh ra kano ka jingkyrkhu kaba u ai. Ka nuksa kaba biang palat ka long ba ngin sngewthuh ba u kyrkhu ïa ngi ba ngim duh ruh pat ïa ka bam. Ngi ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Katai kan kawei. Kine kiba sah marjan ngi hangne te. Ki da ong kat ma phi tam don shuh ruh ba lah. Kata ka mei heh ngarap, pyrpang ka shu hala baroh khoit kine. Shu hala beit hangne. Shu khot beit ïa nga. Nga i lei dang rit tu ka khun ba khadduh. Kata ba khadduh dang rit. Sabari khun, sabari nongpang. Shu hala beit. Lait na ba nyngkong di tai mi ha. Nyngkong du tam ba peit ïa ba pang ta kmie kata kan. Oh, i mei ka la long. Kmie trai kata. Oh, oh, oh. Ki wan pang shane, wan ïap shane sha ngi. Te wan sa ta mei heh. Ta i mei i pa la nang ïa ki por ki sngi ta nang ïa pang nang ïa leit ïa syndon. Ta la leit i mei i pa ta mar ba hap ri beit ïa ta hynmen ba pang ta phi. Ta ba pang khlieh wit tu. Long shiteng tu. Te da la khlad i mei dap i mei lai snem. Khlad na pat sa ta u bai. Ïa uta ba hap peit beit. Ita i ba jong phi ba peit i ma phi. Da shu mynta pat dap la tang shi snem la dang snem nang khlad. Ta lait ni ta sa ita. Da la khlad ita. Sa tang kano te ka ïing ro da ka ïing ba set ïa ita. Oh. Ita. Ba set ïa ita u ba jong ngi. Te da ta u ba duh jong ngi pat da la lap ba pang te sha ka ba la. Te wanrah kan shane. Oh, sa pynbuh noh ase. Ne ban ong ba ïa sah lang ba ta u ba i ba pang ong ting. Ting te phi briew ba khlad bit. Oh, long ayu kan to, khlad bit. Bym biang shuh ra khlad. Te sa itu iwei rong im ta dei. Te ba itu te im da ayu ra. Itu iwei ban im ya ka chabin tu i ka bet te. Tang long pa tang bym nang kren. Tang bym nang kren tu te i nang hi ban trei ba kata ra. Ba shet ba ti ro. Utai la iwei iwei men jong nga ta phi phin ong na. Da phi ai bam. Bam beit, da phim ai si ri sha beit. Te paralok, katto ka jingïaid lynti ka jong ngi mynta ka sngi ka la poi sha bakut. Te kumba phi i mo, kaei ka jingpang, kaei ka jingjynjar jong ngi kong mo, kaei ka jingsahlut jong ngi kong na bynta itu i khun iba dang 7 snem ka rta mo. Te nga pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah baroh hi, kiba kyrshan bad ki bym pat kyrshan ïa ngi ruh, ba phin leit ïarap ïa kane ka longïing mo. Ba i kwah shisha kata ka jingïarap ka jong ngi bad na phi ruh kumjuh. Te leit ïarap ïa i bad ngan sa buh ïa u personal number jong i mo ha ka description bad ruh hangne ha screen mo, ba phin ïoh ban call hi ïa i bad ba phin ïoh ban leit ai jingïarap ïa i mo. Te tang katne hi, te ngin sa ïashem pat la shem taïew ha kawei pat ka ïing, ha kawei pat ka shnong. Khublei shibun.